Kublai phi baro, kublai shibun ya ke HYC ke balapan bet ya kani ban pli ya kalat yangi bingela ban ai ke cingkren balingkot halor jang kapang ya bakalabu kata kalong kajing ajat kepa ki kato katni ki khun hunyo trep kapantron ya kajat benriu kakerteng jonga kalong shandor lang karnayor ti halor jang ni kaman ko ban keren hoy da kaburom nam taki parado parasnam ha kabri hunyo trep hi baro kowe kala ban mi ke jingkeli hababu ya ni kapang hakan uko rukom ba kata ke jing ajat kepa jongi ukhasi kan kata bandani kan pentron ya kajat benriu jongi kani kan long kaba wanra shibun ke jing habangi pet ya kajat benriu ke jongi namar ka baningkong ako ban kadawhani kalong bakajat benriu jongi kalong kata kajat benriu ko ba kampla na pedeng baro ki jat benriu ki badon hagani kari wat habangi anujor haka perthei hi baro kaweiru namar bakajat benriu ke jongi kalong kata kajat benriu ko ba ajat shaki kemi lani shaki kenthei bat kani kalong ka balap bu da ulong shwaman shwana du ki ba angit adu ka ba sedang hi jong ka jat benriu khasi ke jongi Teka jing kata ka paningkong ka balawan pentron yangi kalong kata ka rumkom jing buat yangi ka dustur ya ka jing long ka babet ka jing long renti ha ka jing long jing man yangi kum ka jat benriu ha ka jing ai jat yo yangi kata kala ban kata bat kala ban pentron yangi ha ba kanam don shu kata ka jing renti ha pedeng yangi ka jing long ka wei ha ka babut bet ya ka dustur jong ukhasi tisa ka wei pat kalong ba kani kamat kajing ajat kepa kalak ban long kamat ka bakrau bat kaban pen bahaya ngi kum kajat benriu namar ba kalak ban wanra kata kajing bom shong suk shu lani kata kajing bom ya smut hu jing mut shu ha pedeng jongi ba kalak ban phia yangi arliang kita ki bakwa ban ajat kepa bat ki bakwa ban ajat sha kemi kum baju long ha ki por baro kani ka ban ra pan ban ya kata kajing ya khi kajing ya le ha pedeng jongi bahkan pendu ya re chong suk chong san ke jing ya smut hu jing mut pedeng jongi bat kanang penhiar penwan yangi sha trai hajaka bengin yo shibun kapor ban ya khi e te ki banta ban penkiu sha prang yangi yen haban ya penlut por ya kini kimat kiba lesi kadang penhiar penban yangi kan pentron ya japan jongi kanang ya ban ya kabangin ya be ya kita ki ban penkiu yangi sha prang kin penwit kin penthut kin long penban kita ki mau jenthut ki ban khanglat yangi ha ka bangin kiu shaprang balik se kiwe pat ki briu ki la ban rekhi ben penban yangi bakini kimla ban yas thu jing mut ha pedeng parama kiru ti kum ka jat ben riu kani ka long kamat ka ban kata ya kata ka shong suk shong san ka jingi ya kata ka jinga long ka we ka jongi Hoi pede ke balak ban pentron ya ke jat ben rego jingi kalong ba ling ba jing ke jing ajat kepa ki kato kani kalak ban kata ya kata ka benta jong ka shong kha shong man kani kan sakta wala da kam long mentaru le si hadian habut kan sakta be namar ba ha ka jing hiar pateng jong ki khun pateng la pateng ki babun pateng kinam tip shu ya kata ka jing mi jong ki na kata ka jat ka kur jong ka kemi kumbala jule ki por baro bat kinam tip shu ya kata kan poe du kapor ba kan don ke jing shong khasang dan ke jing yok shong shikur ba kinam tip shu ya kata ka jat ka khong ba kilawana ka kemi namar kila ai jat saki pa ti kan ni kalong ka jing ma kan long ka ban pentron kan long ka ban pen kulmar yangi kum ka jat ben riu ti kum ka jat ben riu tu ngin long kita ki pastan in long kita ki pasian ya ka ban kemi ba ya ke karai ya kabangi shim kamtam kaban kata ya ka shong suk shong san ya ki emlang ka salang ga jongi bat ya kata ke jinga de jongi ha ka beri jong hanyo trep ti tu ble nang karkhu ya ka jat ben riu jongi bakan long kata ka jat ben riu ko bat tibre ka badon ya ka akor ka buram ki por baro ko ble shibun